ki kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Shipai Suiñ ke Israel hagasngi palay kila pentip. Banado kasngi satjan. Padhado kani ka khaliman. Kila dek ban Kawang bat Pynbna bado 100,000 tali ki bom haki Ktem jong ka kinhon pentrem Hamas ki badan ha Gaza Strip. Haba Pynbna ya kani lingba ka rinsan X menta kasngi. Ki Shipai Suiñ kila ong bada ki pau tali ki jet bat ki helikopter kila thombor ya bon ba ki Ktem jong ka Hamas haki benta ba per jong ka Gaza Strip. Le thoru ba wave commander ka Hamas but shikin hon ki dikhot kani ka seng ki bela don ktiban le ya ki kampen trem persya ya ke Israel kila sya penyan shushu la ong bahagani ka jing penhap ya ki bom da ki spangut ki le no kila yap kala donru ka jing thombor ya palat lai hajar henreo spa tadi ki Ktem ki bakin thop ya ki command but control center shlem jong ki le no karkhana snatiar sian shlem jong ki tenat sentiat shlem basa ki nong yalam ka Hamas bat kiway. Ki Shipai Suiñ ke Israel kila Pynbna bakin beteng ban thombor kat badang don kam.